Ha ka wat ba saw bad ba khatduh jong ki election Lok Sabha election ha Madhya Pradesh, ka jingthep vote kan long ha ki phra tylli ki parliamentary constituency ha ka sngi nyngkong. Ka India ka la thep vote ban kyrshan ïa ka draft UN General Assembly Resolution da kaba kyrshan ïa ka jingtyrwa jong ka ri Palestine ban long ka dkhot ba pura jong ka United Nation. Ha ka nongbah jong ka ri Delhi, kumba hynriew ngut ki briew ki la mynsaw bad ar ngut pat ki la duh noh ïa la ka jingim na ka jingkhyllem jong ki dieng bad kumba 17 ngut pat ki la mynsaw na ka jingjulor jong ki ïing kaba la mih na ka jingwan jong ka eriong hynnin ka miet. Ka ïing bishar Delhi Rouse Avenue hynnin ka sngi ka la hukum ban shna ïa ki ïing pynngat kyndon pyrshah ïa u heh barim ka WFI bad u MP ka seng BJP u Brij Bhushan Sharan Singh halor ka mukotduma leh kynshleiñ kaba la ujor pyrshah ïa u da ki san ngut ki kynthei nongïalehkai wrestling. Ha ka lyngpung ILP Cricket, ka Kolkata Knight Riders kan ïakhun pyrshah ïa ka Mumbai Indians ha Eden Gardens ha Kolkata mynta ka janmiet.